Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. U Block Development Officer jong ka Mawkyrwat C&RD Block, Bah I Lawriniang, ha ka 10 tarik u Jymmang 2025 u la plie paidbah ïa lai tylli ki jingtei jong ka Government LP School ha ka shnong Rangthong, South West Khasi Hills District. Kine ki lai tylli ki jingtei ki kynthup ïa ka jingshna ka ïing shet jah, ka jaka shong bad ka jaka leit bar ba la mang lyngba ka skim PMAAGY 2023-2024 kaba kot 20 lak tyngka. La sakhi ïa ka jingplie ïa kine ki jingtei da ki nonghikai, ki nongkitkam jong ka School Managing Committee, u Myntri jong ka shnong Rangthong, Bah Kitborlang Nongrem, lem bad u Assistant Engineer jong ka Mawkyrwat C&RD Block, Bah K Malngiang bad ki khynnah skul. Government school di. Oh. Ya. Mo.